te hakane ka por ka bamtang ulam shapi ka wei ki jinga thu khana shapang kane ka nong knum ka de ka wei ka jaka jungo kai ka itanat bha ka badon hapo West Khasi Hill District balada pikwa ikaban lech hakane ka jaka pihap ikaban yat lingba nang tai no po mau korwat bat na kasnong nong stone pinsa boy hakane ka jaka bat kane ka jaka ka de ka wei ka jaka ka itanat bha bat shibun ba ki bru ki balek ya ka ban chingo hakane ka jaka marka dei ka jaka ka ba kring wat iki nongwei ru bat la tipru ya kane ka nongknum baka dei ka wei ka wa ka bala he bhang la ban ong bat ka dei ka wei ka wa ka ba don ya kata ka deulenong ka ba he bha na pedeng ki wa kata ka long hang tai po nongknum bat la banaru ba kane ka deulenong ka ba don po nongknum kadai ka wei ka deulenong ka ba he tam hapo ka kontinen Asia ladangi pai ni ki deulenong jong kiwa bat lo ongru bakane ka nongknum kadai ka wei ka jaka ka ba long ka ba itanat hadu kata-kata ladangi pai ka jinglong jingman jongka rei lo ong ba hakis ngi ki por ki bala lejno ngi juyo sngo ba ki priu ki ba lej ka ne ka jaka ngimla bantip yole se ki hap hakajing klanjong ka ka badon hapo kane ka jaka yole se ki don haganu ka bantang imla e ka ban batai ringi la juyo sngo ba ki balai kane ka jaka ki don kita ki bru ki bala klatno la ne kim sham la shu ka ban wan pai ne ngimtip na ka e ka daw rei hakane ka por ka bamta ngawan lam shapi shapang kane ka nungknum kade ka nung kane ka nungknum kade ka wei ka jaka kumbang la batai ka ba itanat hadu kata-kata lada pin lek hangte kinung shnong hangte ru kila jumaham lada ki yak par lada ki lek ikban jingo ikane ka jaka ki jumaham ki juong tu da husiar ba tu da sumar ba yole se pin sahap kinu ki banta bat ngayo weri pi lada pikwa ikban lek kate ka jaka kam de ka ba ngalak ban ong ku mga ong mane kalong ka basnu kumta ring isu snu ki khana haki sngi ki por ke balalai no bat hakane ka por ka bamta ngam sham la don shibun ki banta re tangki ne ki kantin ke bakhandiat kublai shibun